Kani gadi kapor ka badan kam kapor jong ka jie thulupa kapor jong kisngi ka badan kam kabagi di ban siuspa ya kapor khlem da pinsep lena yaga ngi sngi ka ba haduh kisngi jong ka jing pyndep setiap ya ka jie thulupa ka ktien ka jong U Blei ki khubor jingkyrshan ke baja ke perthai man lagi sngi ki pynduh ke bashai bangi im hagi sngi ka bangim de shu ban yele kai ngim de shu ban ya hala ke jong ga limti hala ke jong ga man kala ade ke por bangin kala ke bamot ban phai khmat no shu Blei ban ino ya ke perthai banai lagi jong ka jim U Trai ngadan ka khubor ban ekren halor ka phan snem jong ka jingsdang ki snem ki sniew tunilet shaga jingruai sam go shis pa san kynjri haduh arvuar ki khot kabamut nyew tu lagi dikhot nagare ke jroi sam kajitu khana lingkot shbangu Joseph kabangila aban yo pat ye kajitu khana ka bapura nage kitab Genesis life in yo haduh sanpo khatsau tu lagi lenong ki khatsau tu lagi lenong ki bitho kitab Genesis ye kajitu khana shbangu Joseph nong rai samu penrong tang nyau tu lagi dekat ban kedeu tang sha ki phang ki badon kam ka Bible gitu age droi sam spasan ngidang dep ye kren ye ke khubor ha ki tayo ki bala lekno ki bam pat sngap de ke khubor se lek ban lek shika kut aphira ka jing pen kre shwa jo ke por baula hukum ye ke nemsniew gari baula pynduh ye ke jingkyrshan hukum baroh ula phah U briew shuwa jongki yo Joseph la di balong u shakri ye ke kjat jula pynshitom ye ke narkjat labu yu haki kynjri nar haduh kata ke por bala pyndep ye ke ktien ke jong Joseph udah samlau badannya ke jing itopau kabawan hakadur jong ke jing sniew kembali ke jing sniew jong ke jing thulupa baru ya lema ke por jong ke jing penkre haka jing pek ke jing keiñ ke jong U Blei ban penkre yu nak bentar ke por ke badon kam haduh kata ke por bala pyndep ye ke ktien juga ktien U Trai kala tynjuh yu Joseph ulayat lema ke por juga jing penkre lengba ke jing tynjuh ke ba meding ke jingim ju ke jing ke jele ke jing penshoi shaban la ke jong ke ying shaban la ke jong ke ri ulayat lema ke por ke ba ke ba juat ke ba tan ke jing tynjuh ban sandur ban shnadur ban penkre yu ban penrang ba yu ban penyau jingmut yu nak bentar ban pyndep ye ke jing temu ke jong U Blei dan preng jubi pian ke jing tynjuh ke jing ke jele U Blei sandur shnadur penrang ba penyau jumut ye pi slide no U Blei trai ban slide no ke ba kynja do ke ba kynja briew ke ba kynja perthai khanang bon yu U Blei ke jing jong pi hadien juga jing tynjuh hari ke jing ke jele syiem ula phah pyllait yo nongsynshar ki kynja bynriew keiñ ti ula pyllait lu yo syiem ula phah pyllait yu andala pyllait la penyang yo Joseph hakmat jong syiem baroh umrau shakri koidi hak divine alignment jong U Blei ke divine connection la penia dat la penia snot la penia kendo baru baroh syiem
Shungari Egypt. Then the bring job he get a poor blue align and connect and put your snow and put your die. Pay you bring you in your bang you in your port you can type get no go poor kala. Good kala you can poor be. Kala you can pour you blay ban pen your die pen you can do pen your snow what be. Nakam the ban pyndep you get jingtmu get U Blei. Ketika por juga jing yam, jing smosi, jing ktang, jing syiem kala. Kala akut. Pediang ni jing penia snow, jing penia dai, jing U Trai. Snem jong jingsdang. Snem giba sniew. Habalak hot you Joseph. Na keiñ bindi. Ka Bible ke thu hukum ni ke kitab Genesis. Kalenong ka ba sau puwe. Pharo le thu e ka jing pho sniew. Ka ba umdan bala ban batai. Joseph wong kum ni Genesis sau puwe. Baru Joseph ulai thu pharo omanga hanre U Blei unai jubab sibang gajing suk ju pharo nam da gajing suk ju pharo ka jubab kadan how try U Blei unai jubab nakam da gajing suk kajung pharo la kurmaru pharo la do thia do dem omyo jingshan nam da gajing suk jome pharo U Blei un jubab nam da gar khadbar rusan Andam tahu Joseph le thu pharo kaji pho sniew pharo kalong gawe yakabo U Blei un sale hamero Joseph kdeu biang show Blei yakata keiñ le thu o pharo de U Blei we thu hame pharo kad khat kab arbu pra kani kalong ga ktien ya bangal om pharo yakabo U Blei un sale yakata keiñ ulapni u pharo kdeu be show Blei Joseph Anda gadi khat kaba laifu ar pat syapang kaba pelong ar kentir yang tadi pho sniew pharo kalong kumta ya kaban pen scam ya kata ga jinglong do U Blei ban namar bo U Blei un sapen kloy ban le ya kata U Blei sapen dem kloy no kenar gi snem joga jingban ba ban gi sadan sak snem kiba sniew kat kum ga jing batai ya kani ga jing ito pao Jongga jia thulupa khot life nyo bat kane ka ktien kala baha ha khamat pharo ha khamat ki shakri jimu baroh u Joseph u ai jimut u pharo kunu banne banlai na ka nemsniew ban ye pynduh jike ka nemsniew khana bengin lai yem ka nemsniew a jimut u Joseph ka tu ka ne ke ji a jimut o kata gala pensubha u pharo Pharo ong halake shakri ngila aban syiem U briew kat une uba syong mun sim U Blei hau Pharo lo ong hau Joseph na ba U Blei ula pen I hame yakani baroh hallelujah U Blei uba pen I u Joseph uba kdeu ba U Blei uban pensyai uban pen I U Blei uba pen I tu pa U Blei uban sependep U Blei uban sale U Blei uba kren su pharo U U Blei hallelujah hau Joseph Yem gisngi snem juga jingsdang snem giba sniew hagini sngi gadan kami ki Joseph hagini gisngi ki promising youth samla ki badan ni ki jingkyrshan ki badan ni ki jingkhat ki badan ni ki lawai ki badan ni ki ktien U Trai ki badan pen kre nakam da ki bakum ki da ki por ki briew ki ba small tho Bau U Trai U Blei de ka jingla de ka bor ki ba small tho ban respect ban buram ban pyndep ka man U Blei ki ba small tho ka divine alignment hallelujah ka divine connection hallelujah oh khat san puwe U Joseph ula khat kerteng hadin bola long nongsynshar hari Egypt ula poikha yo khun kerteng manase Wai kerteng U manase khun kong wai kerteng yo ni khun manase balai wai manase wong na ba U Blei ula pen klet yang ai ka jingle shitom janga baroh
U Blei ula pen klet ya ke jing le shitom jang baroh ke jing ke jing jar jang baroh U Blei ula pen klet. Haleluya. Gitu ki snem juga jing jar ke jing tynjuh ke jing le ke bangaya kendo U Blei ula pen klet. Peleng U Blei don ke jing tmu aga jing ke jonga. Peng ke jing ke jing jar jang U Blei don ke jing tmu. Snem juga jing ke jing jar ke piyai. Kini baru U Blei ka ban syiem ban sandur ban penandur ban perang ba ban slide ke bakin jadok ke bakin jibriew ke hanga ke manga kanang boni U Trai U Chris ke jim kumbala U Joseph du paro hain syiem U briew ke syong mensi U Blei kat uni. Haleluya. Syiem la pha pyllait la pelong nongsynshar ula pelong U Trai halor ke jingju ngawan biang si dore sai spasan ko afoi ula pelong U Trai halor ke jingju bau nongsynshar ke spa ju baroh ula long prime minister finance minister Ikaban hukum girang ba juga bauman kum home minister. Barban hikai jingsdang iki menteri. Nang no yo jingsdang no Joseph. De samla puli udi umrao. Yo jingsdang na U Blei. Ke jingsdang perthei kin fail. Ke jingsdang kabingiyo nagasanhima sima perthei kan klumar. Ka jingsdang Blei don kami ni singi ke haduh. Kadang ke jing sultu agam syiem jangan ke singi na ya keren ber ke shakri jo U Blei kat tu kane. Ka perthei nang ni kanang ya. Uni snem jong ke jingsdang ke snem ke sniew. Ka perthei kan rung se ka perthei jo ke jing klumar. Peki ke jah kari Turki. Presiden Erdogan ubakwa ban pinkhiem biang ko Ottoman Empire ka synsha South pa snem tam ha Middle East shidosh Africa Europe ko ban pinkhiem sibun ke jing trekam ga jo kanigari galama jing sibun ba ke jing shlai sau jumain menta ki briew de ki phah hajar ki building de ki Henry hajar tam gila ngam gila khlem gila asha tap hang tu sibon gidon kan manduai gini gari ngadang IG kai gini hakini ki katu gani tayo ya ka khubor Jesus Christ shikinyo tu ki balang hakai kita jumpa ki kinyo tu ki balang kidi ki bala kha naga jingkyrshan mission jo pol kabu poy nong ba Ephesus lenom khat kanai kam apostol khot sipo arpo U Trai mission pol hang Kay gospel ka poy si Asia Minor baroh. Kay Asia Minor. Kari Turki menta. Kari Turki. Bar kidon ginyo balang mensuahan to. Ginyo tu lagi balang kidon. Bau Blei kwa bagani gari kan mat ne ka bor si U Trai. Dwai bikin mi ki Joseph ki briew Jo Blei ka balong ka jingkyrshan i gari Turki gari Syria. Kiba na parang ka jing bakiri mentang ka dong ka shakti ng Middle East. Ya ka jinglong jiman siya po nyamra. Nakani ka jing kynja ka jing senjor ki baki ong pyllait siya po. Baka jumay ka laban jabyang aka nunggu ka potang nadu kendri tarik ter haduh kini ka sidang don ka jing kynyo. Snem arjara pulai. Udu snem jong ka jingsdang jing snem ke sniew. Nang ni siya perang syakman. Ka jingjag baja hayurop ka thma ki briew na pareng ka nemsniew. Ha Pakistan kiri jong ka percay. Wada ka region ang sibon ki briew ba mani ka jinge. U Blei ka ban penyeng ka jing shakri kum ka jing shakri jong Joseph is ki ki briew beran ke jing penpao ki briew beran pen kre U Trai ki briew beran ke jingsdang Blei ki briew beran ban penyan e ka por ka jingdon ke jingem ke jing shakri ban ka jingkyrshan ki beran ban kynja ban pyndep ban busa ban ka blessing ban ka jerap ban penyan ke kam Jo U Trai ka jing penslek ke beran Joseph U Blei ka ban ai ke shakri Jo Blei si ke ba haduh. Hallelujah. Try nga aingu ime go try kini ka khubor kabangi keren go try. A Blei jonga. Nginang ya a Blei jonga unu snem
kibanai ke berangsa. Penyangi ki briew jome go try ke balang ke jome ke shakri jome. Bangin smooth hoi ke por ke ya ke ayam go try. Bania trelang ba ke jingtmu ke jome go try. A Blei ki briew ke shong mun sim khot go try. Kumu Joseph ki ban yang nam da jome. Ki bedani ke jingsat Blei ke jo I ke baname ke smooth ho ke baname. Karena ke divine alignment ke yadai ke briew sno ke penikendo. Bania tray ban pyndep ke jingtmu ke jome go try ke ya ke haduh try. Ko panga domen a jingstan ke Joseph go try. Kaya ke sniew ke haduh ke jingstan ke kynja Blei go try. Kaya ban penyai ke kam ke jam go try. Kaya go try ban wanra ke nongsynshar khadar ke khoi ke pyllait. Kaya try ablai kumno ban penyai ke kam ke jome go try. En bring a gergono. Ik briew ke jome go try. Hallelujah. Try dan giberan ke jiu I ke baname ke badan Joseph. Dan giberan ke jiu I baname ko try ke balang paro ke yo ji tu pa name. Kim tip kuno banle penikendo bagi Joseph ko try. Penikendo ik nongsynshar bagi Joseph ke basungtu ke por ke yak ayo. Try ke perthai ke nang ya shaga bagi nongsynshar ko try ke lamwer ke jalanti ken kemalanti ko try. Try men permi ke Joseph ko try ke balang ke jingker ko try. Ke bada ke jingsat Blei ko try. A Blei junga kinong ya trailang go trabanon ra ya kata matrikam ka balong karkum ka matrikam jo hima ki peneng go try kinong ka jingker khu go try kinong ka jimentoy go try. Hallelujah ka nong ba ka jela ka riba ka perthai ko pa hakar tengo Jesus Christ say ki good manager good steward go try kinong penia ka por ka jingdan jingem go try ban shakri shaka perthai shi ki bynriew go try a Blei kiba kiba ye kendo kiba ye kendo a Blei jama ike jinge ike jingem pa tray de bor musiba khot a Blei jama a Blei snem jonga jingsdang ki snem kiba sniew ko try trangin am shapting. Hallelujah. Ula hukum ke nemsniew kari shuwa jonga ta ula phah yo briew yo Joseph ladi ban pinkre lupa. Hallelujah. Bonong ke jingker khu shakri jib berkiri bamarjan ya ayu ebe go try kidan ki briew ke jame ke bamla pen kre nam da kum ke por penan kam bor ba ragar ke persle Blei jame pa ke Jesus Christ. Amen. Yo kem mi ke jingtmu ke jo try yeng na kam ta jo Blei. Hallelujah. Ke jetulu pa jo ke ktien Blei lai pyndep shishai ngin senawan rai iki khubor jetulu pa ke tayo akhirnya ki kjat sengi sesuatu, but naik jingkyrshan jindwain tu jingkiran ki shakri mirban pyndep ki strategic prayer ke jindwai, seka phang sok pedong kat kum ke jingpen I jong Blei kat kum ke agenda jaka hima ke jong Blei, ngidan ni ke jing hikai Bible study, khambun ki jikai beri ke jing tulupa ke Bible, ngidan ni ke online school of ministry ngidan ke jing shakri, ki babun serta ban pyndep akhirnya ki sengi, ngidang shudep wai ke jelang bat ki shakri jong Blei. Ki ban select Turkey, yani ki kynjat sengi ban shakri, Asia Turkey, ringkat bagi support inang wai ke jalan online mentan sipang, kidan ki briew Blei, ki bang ye join nak link ke jaga negeri India bat sebar keri India, ban inang Kjat ki shakri U Trai ki ban select Turkey, ki ban long ki Joseph, ban long ke jingker khu, apreng jong ni ke jinge bakari ki kendo, U Trai, un penan kam bor ba rat ba. Ya fig basmutu ke por ke ya ke ayam. Kajim persele U Trai kadang, kajim chongpi. Kakti U Trai kalong holo jibi ki kamba U Trai kynja kajim. Hallelujah. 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 Joseph anula poi hari Egypt. Hadin kisnem juga nemsniew. Hapor kisnem juga nemsniew. Kisnem gibasniew. Kabalakta kiri babon. Kihmen Joseph ke yeng shakta. Ki wani kendo u Joseph. Hagapor jigi snem gibasniew. U Joseph u kendo biang. Bar ki bhinga sem. Kupa. Kisipara. U kendo biang. Hagi snem gibasniew. Kalau ka jingker khu U Trai kalau ka je kendo biang ka je syiem biang. Ka jingte song lang biang ka U Trai. Ye gi be ba thoi gi bhinga sem. Kendon ke jiot, kenek biang ke U Blei, nak benta,
Trelang ban pyndep ke jingtmu ke U Trai. Hallelujah. Sultan kala khubor ke jeme banora ke divide and rule policy kala akut. Kisi ba haduh ka metre kam jokris kalong ying U Trai ke ne trelang. Hai kisi ba haduh. No more division, no more competition. No more division, no more competition. Amdan shu ke jele ke je prat ke je kenan ke jele. Kanan ke alignment ke je penikendo ke penyadat ke U Trai. Hallelujah. Hallelujah. Ya U Trai ke gi ba pla ke ba khra. Na ba mele ko pa ke Jesus Christ. Men se me go wi kai if you jingsdang men se if you. Ba fin so to ko por ke ya ka ayom. Fidan. Priang ke je persle. Kumbadan how Joseph was slave Joseph bless ga kerbi bar. Keiñ ga sem. Sebi ke Jesus. Amen.